The Federation of Khasi Giant and Garo People FKJGP trong Southwest Khasi District kala led Banpan Jingshai, new Deputy Commissioner Southwest Khasi District Halor ka Jingpat Pendam ya ka Jingtay trong ka Block Institute of Education and Training Kabadan Hashnong Sakwang Southwest Khasi Hills District. Laban pengen mau bagate ka Jingtay kabla stang la palat post nam tam kadang sadien bat ompala ban pendap hadu mentah. Kani ka jing bampiang kalawan ra ka jing shadu mentoy ki samna puli jong ka district ki batrang man pentebet hakakam hikai. Nakaliang ka FKJGP ka kentu jur yu deputy commissioner pa untuk ladam bat ban pensnguru syakatanat puli puti jong ka sarkar Meghalaya ban pendap no kloy yakate ka jing tay khanang bakan long ka jing mentoy ki babon ki samna puli jong ka than. Kaseng kapan pau ka jingkerman bakan ni ka jingkerpat kan chimkhia bat ka jingte ka BIET hasakwang kan sependap no kamkloy na ka benta ka bha kamia jong ka district bat ka jingroy jong ki nehikai hakilat jinghikai kibedan lang hakani ka sngi kilong na do upa kenes lingdo nonglan president ubalse karbani General Secretary jongka FKJGP jongka Southwest Khasi District lembat kidkon. Timentaga sngi nakaliang jongka seng FKJGP Southwest Khasi District. Nakaliang jongi ngelayo bane kenduk yo DC ban hagne ka por ngelayo banwan ban jurib dala dehi ya kenika jingtei kaba latei naduk isdem ke momen suai kenika Block Institute of Education and Training. Kawang liya yo man ya kendu yo DC kalong bangi panjing syai bede ya dei bagane ka jingtai nomor la su I kongreng kumni kaba haduk mentam la ban pendem. Tena kalian jonga seng haden bang ya kendu yo DC jubab mat jongi ba ngampat don jingtip habi ya dei bagani. Hari lo kularu hakmat jongi bangan simkhia bana kalian jonga seng ru ngila ngini ay budin ya ni la kalong bangedai bani kenduk yung minister ng chat yung ka education habi adai bakani ka training jong kinong hikay kibadon hapo yung ka district ka jongi ti kumbalong menta nakaliang jong ka seng hadin bangilayo jeng tip ba kadayat kadang don hapo west Khasi Hills anong stony ti nakaliang jong kinong hikay ki jongi labaha kinong hikay po district ka jongi tang prasit nakisan punyon rupo taligisit. Ti kalong kijing duknong ikino hikay kijongi kibadon hapo yung ka district. Haray lada ka don gani ka institute hani hapo district kijongi. Langi don arpeo na laipo taligisit tang napo district jongi kalalong kijing mentoy na kumenta jong kinong hikay. Ti nakaliang jong aseng inom syong klikti. Bat kumbaw di silo kular bangan simkhia tingin yay up. Bat nakaliang jong aseng rungin yay budin habi yaday bat kanika jaka training jong kinong hikay ki jongi